Saya sini ke puan mentapat ngai kublai fi wei baro haga gerteng ke batiang tam kebadan bor tam ke jong try unong penem jingi Jesus Christ baga ngai kene ke kubor kene ke step ke long jingker kuyi fi baga nai kublai fi wei baro bat daga jingi ke jong try ngai kata ke jingi kublai fi wei banga it fi daga jingi ke jong try bat dei na daga daw banga pen sngo bat yai pen sngo fi na kene ke ministry ke jong i ktien ke jong blai Namar ublay umman bakoy kaman sim kan jatno hanre baro kin poi shagata ka jinkala ka bumut ban yo pediang ya ka jing penim. Tadeng ta nakapor siya kapor nagasngich ka snging ipin sngaw ban yay pin sngaw ini ka ktien ba kita giba snap bat kita giba shashkor ki yo pediang ya ka jingat ba ka jingat hi ka penim kan ya ubreo. Tadeng ta ngim yalap dagata ka bangi taunang start hi nene dagata ka bangi sngaw thu hi Henry ngialap ya fi au Jesus Christ kabalong kat kum kani kaktien kaba im kabadan bor ke jong blay kabala persat do men sim bakoi kani kaktien kam de kabala thau do briu ne bala tho da ke jing start briu Henry ka day kabala persat do men sim jong blay kabamot kadan ka bor hagani kaktien kadan ka bor hagini ki kintien ki badan hagini ki sla jong kani ka Bible mga kwa banong ya fi kani kaktien ka jong blay ba no ba pediang ya kaktien ka jong blay u pediang ya ka jing im Uno ba pediang ke ktien ke jong blay upediang ye ke bor. Uno ba pediang ye ktien ke jong blay upediang ye ke jing shai. Bara bo pediang uyo ke jing shampang ke jing snok tho ba lembag ne ke jing tho unang snok tho ba I tho chu ya ublay ba im bat ubashisha ubalong u Jesus Christ. Tadeng ta ka dikasngi ngai try and kerku ipi bat ngakarpat ifi ai ke por kindiat ban shashkor ni ke ktien bar ngai kasngi ke jong fi bor shngi ke dalong ka bala kerku. Tani ka por nga kwa ban keren ni ka subject le kumno ban yo jing penem le kumno ban yo jing penem fi kadai tang ha ka jingai kristan da ka jikai na ka Bible ba ka jing penem ka suk hado kata ka jam hado kata ndre ka long ka ba eru hado kata baleng ong ka long ka ba jam bat ka ba namar ka jam hado kata ba ki breu ki ban nget ya kata kumno bo breu nyo ya ga jing penem kalong very simple namar bala simple polat am takadaw ki breu am hagani ka percay kim kenta baka day ka bashisha mar bakal jam polat namar bakal asuk polat tadaw ki breu kim shim ya ka kum ba ka day ka bashisha ki kwa bi ban yo jing penem haple daga ne daga tay bahaban shashta milni ban pen mensaw ni ban pen mi snam miladil ni ban le ki nyam ki rukom ban pen janjar ni ban pen so sat iladi but ban ai laga jong kasnam ter kum kita ban ai ki jingknya dagi mrat dagi mereng bat kum kita ki haba ubreu yo I baka long kum ta am teng kum ngette ya kata la ka long simple than pala ka long ka ba jam than am ubreu teng la ban nget ngani tho ifi ka kting ki jong blai kala don kum kata ka jingjia ba kata ka jingjia ka dai ka bangila ban shem na arkis im kala nong ka basan kadkhot ka baning kong ter kabiyathu ingi syapang uni ubriu ubakerteng unaman upang nyang tholi udai commander jong usim Syria bat udai mu bala penjob thma usim Syria bat usim Syria uyo jing mentoy uyo jing kerku daga jingdon unaman komutau sipai rangba hagda ka kenhon sipai jong tadeng ta uyo jing mentoy na marunaman kat sebulet ujob thma bat unra jing mentoy ya kahima Syria but Yunus im jongka. Tadeng ta ngitip hang ni habang ngipuli ka ktin ke jong blek ngi ba unaman pat udai ubapang nyang tholi. Bat haba upang nyang tholi namar haga to ko porm dan jing sumar. Uno bapang nyang tholi lati kinabet ba un sayap. Mdan jing sumar mdan dawai mdan doktor mdan kanono kalat klenti ba ubriu ula ban im. Hisin ba ubriu ula yo ya ke jing panglati kinabet along ko matho abet men sayap. Bat katahi kadai ka kubor ya ka ba unaman uyo men sayap namarba medan ya kene ke jingpang latikna men sayap unaman umpat day ka por banyap namar umpat day balayo retirement ne umpat day utaw bala syong thait na kata ka kam sipai namar udang biang udang samla udang klan budang le gitu gitma budang job itu gitma henry namar kani ke jingpang kan penlengkot ya ke jingim ke jong bat undu no ela ke jong ke jingim namar bakane ka khnyang ka bam yu bat latikna ka pelengkot ya ka jing im ju bat hado bagon poi sha ka jing yap
lati kinabe tading ta unaman kum uta u breu ubadan ni kaspa ka pau ubadan ni ka bor ubadan ni ka ta jingla ngangai ulalet keleng keleng ka Syria keleng keleng kat shabong gi breu ya ka ba unyo ya ka ta jing sumar re shanush no bu ulet shay bu ulet shem la yo jing mentoy shem la yo jing yarap bat ka babel ki thu yangi ngai bu naman ula sosi ula do jingkermen mar mdan mano bala ban pen yu mdan mano bala an pen kwet yu ban mdan mano uba yu i bakani ka long jingkar men jonga tading ta ka ying ka ju ladan ka wi ka khna ka balawan lam na Israel ka trei ha ka ying ka jong naman da ka ba ka shakri ka tanga ka jong kani ka breu ka bala shutan marau na Israel na marba unaman udai walile thma kum ta ka thma ula yo bantan marau ini ka khna bala bo marau ka haying jong hi man shakri ka tanga ka jong ngasutnat ngasuit ini ka khna ba kani khna ka I lo jong kan rat ba ukhuslai balangge ka ju asngoro ya kita ki discussion ya kita ki jekran haying le kumno le se kala ju asngol le ne kala ju iru bala ju le chutaw nong sumar rei ka longkum ju le chutaw nong sumar longkum ju le chani shatai la shulut stang ka pisa la shulut stang ka por bar ka iru bautaw khnyang haga da met ka jong naman kala nang por bat kala isen ai yo naman namar tang ba uyo ida ka jingpang hunre kata ka jing sosi ro kala nang jor haga ta ka jing em ga jo bakani ka khna kala snowsen ai kala sosen ai do kata ya u naman bakala ong haga ne ka kenra haga tanga ga jong naman ka ong igini kintin ngasutanat ban perkat ka ong ne banda u kenra jonga udon ba unong itu lupa u bahas Samaria ti unda pen khia ya u naki nyang tholi jong u kani ka khna ka itu kong ladau kenrat jonga udan ba unong ya thu lupa ladau ulet chau tau unong ya thu lupa u bahas Samaria udan unong ya thu lupa Samaria uni men khia yu kenrat jonga na kata ka jingpang kani ka ong ya kita kini bandau kenrat jonga udan ba unong ya thu lupa Samaria te unda pen khia yu nau tau nyang tholi jong u unda pen khia yu nau ta nyang tholi jong u pet ka confidence ka jinget jong ne ka khna kala yo kala ju snow but kala ju sakiru nganget ya kita ki kamba ikabo Elisha ulale menba ha ka por ba kadang dan hapo ha Israel kala yo ya ka bor ka jong blay how ni shakri jong u but kala nget but kadon ya kata ka jing snow scam ban ya thu ba udan unong itu lupa ha Samaria ubala ban pen khia yu kun rat jonga nagani ka jingpang nyang tholi jong u kadang nget adu kata kadang ni kata ka jing snow scam adu kata kada ya thu agani ka kun rat bagani ka kun rat ka ya thu unaman u ya thu aus im Syria bus im Syria upa ya ka shiti shaus im Israel banong pen khia yu nu briu jonga bangi tien jublai ya thu bus im Syria ula pa ya ka shiti but unaman ura kita ke shiti ban peni us im Israel kilele chi Israel mandala poi hang tau us im Israel ulakat iki jan wong ade u blame bangala ban pen khia unu bre pang nyang tholi umudur banda kumai unius im Israel ong imat uniu thut daw biang nga banwan banyele thma yanga usuan thut daw upha ya ka kam ya ka ba nganle bo tip tikina ba ngamla ban thut daw yanga tading ta ka kubor kala por step bran bat kumta kala poi shi skor jong Elisha upha yau new bre banwan shi yeng gi jong u ka babel ki thu ingi bau naman bat kita ki sipai gi jong kilele bat kita ki shakri gi jong kilele shi yeng gi jong Elisha bandala poi hing jong Elisha unaman unang mudur bet ba ushakri jong blain bukti nun kawe ka kti nun le something unle kita ki jadu mentor ne unle kita ki bala jule marula jui le se abu jule chik ti nong pen khia ban kong ba ar ba lai kita ki we ki jule le se le ki ju ai le se ki jubuk ti ne ra ti ne ban le kita ki jadu ki mentor la le kita ki rukam ba per uni udang mudur be unaman unang mudur pa uni shakri jong blai run le langkum jo ru shakri jong blai u per nagi shakri jong ka prathai tading ta u shakri jong blai u Elisha u klemwani daladi u pa yo Gehazi u shakri jungu ban let ya tho hau naman ban shuang tangkum ni
lấy sum hagawa Jordan nhiều xin temen sa khôi nau tàu nhang tholi jong me so simple kabo suk palat kabo jam palat hado bo naman uyo sngowi kata ulo sngow artatien bo sngow dom sngow bitaru uang ban ya kata tengah bah ban let no Syarila jong sa Damascus marhangta kidon ke kiwa ke Damascus ka parpar bat ka abana kini ki kam khoi kini ki kambiang banya ka basum ha Jordan dang la kini tadi heng ta unaman habulu asno ita ka kubor uang te tangkum ta pleng yana uang ngan let no sila kari balai ngan let suma ta kawa Jordan. What is so special? Kay ka ba kam kerpang ha Jordan kam de ka ba khoi ka abana bat ka parpar ka kambes kasi ki joy kiwa, kidi ki ngan lay sum no syata, sa Damascus. Henry kadon ka jingkar pa no syakri jongu, uluan nilam lang ito syakri jongu. Kani kadkot ka bakat lai ka omni te ki syakri jongu kilewan hajan, bar kilekren u kilaong. Kukpa ladaw tau nang yatulo pa, ula hukum me ban le ek bakraw. Menom dalale ya kata, sakano lele. Kaba syuong hame to sum bat tolong kot. Fi giong uklan pa de kan rat dia ke ba he ado kata ka ba hado kata usyong ye me kile sumba to khoi so simple ka ba sok palat kata the ding time namar ba kani ka lenti jong try ka sok palat kalong ko ba pat ban nyet de namar ba ka sok palat kalong kum taro hagi ni kisngi ka ba manta manong let shawa Jordan Let shawa Jordan ban suma wa Jordan ne kata ka Jordan ka bakenjamin sim ka batut da ka snam ka jong Jisu. Let sha kata ka wa ka batut da ka snam ka jong Jisu bat la da fiyo ban sum ha ka snam ka jong Jisu. Fin kot na ka pop jong fi baro bat pin yo kia bat pin yo im te ki bru kyong ni kata ka snam ka bakum no ni snam belang ru biang te. Ha Damascus jongi na snong jongi niam ga jongi ru kidon ta kisnam jongi belang ki siar jongi masi kidon ki wayu ki marat ru ki bangi jongi kan peryu kata ka snam jongi ki belang ki masi bagata ka snam ka jongu Jisu ka dai ka snam ka awdong ifi mla ban ya compare on fi mla ban you jor ka snam jongi marat baga snam jong Jisu baru blay wang ifi tangkaway baru wang ifi tangkaway la da finget ka sok polat bagata kalong tang ba fin sungai badai ta habang apuli ka tin ka jong blay ngin le agum no ban yo jing penem marong ong ipinu mne ladang ong ikata baka suk palat bun ki bru kim la ta ban ngat ya kata henry tang kita ki bangat kin yo ya ka jing pen kia kin yo ya ka jing penem ka babal ki tu ingi bau naman ulalet ban suma kata ka wa Jordan nyau sin bandal adap sum hang tam ka ka bajai ka babal ki tu ingi ni puli ka ni ka khot ka ba khat sa ko onda kom taw la hiar bau la sum nyau sin ka wa Jordan kat bakum ka jing ong ubriu jong blay bal ka do jong ka lawan biang kum ka do u khulung bat ula khot ani ka do ka jong ka babal ka ong lalong kum ka lawan biang kum ka do u khulung bat ula khot tading ta karon ka bor pleng hagawa Jordan ban sumtang nyusin bat ladala le ya kata kumta kawan sisya kata ka jingpen kia kawan sisya kata ka jingpenem bat unaman ula khot ba ula kia bat la pensange ya kata ka jingyap ula di ban yap aga jing sisya henry la pensange ya kata ka jingyap nda kata ka jingpang ko abno ifi ni ka sngi ka mentala da shunget au disgrace nget aga kata ka snam ge jo nget but am tam shunget fia ban pla na ka shintur ke jong phi fia ban pla net bat pla fitep am ka jim ke jong fi am kan khut ado kata kan da li si sha ado kata kan da pli plon ado kata kumba ka da long si sha kan ni ka sni do ka jong unaman ka jim ke jong fi kan da pli ado kata kan da khut ado kata kan da li ado kata kan da thuma ado kata lara pinget ban let ban sum hakasnam ka jong u Jisu ngamong ifi ban let sum hakasnam re ban shunget hakasnam ka blatut naga ding pna ka jong Jesus Christ mdan the way pat unong pen kia ubala ban pen kia ifi ubala ban penim ifi
Ni yang ni bonda habau la pa sha do briu jong blai mo ba kita gi bat u baro kila yawan ba kila yang khamat jong u ba kila ong ha khmi mentang atip ba om don u blai ha ka perthai baro henry tang ha Israel unaman ubam pat junget yano lane uba donot uba erang uba rius pa uba dan ka boram henry kan ka jimpang ka jong kala pendrit yo do kata hado ba uda pendrit liban wat blai Bar uyo shisha ya kata ka jimpin kia da ka ktien u shekri jong blay but menta u i ka bor blay ka ba pen kia yo but menta u nget bo ong dan blay pat ha perthei dan blay ha perthei rei tang ha Israel nga kwa ban ong ifi tang ne ka wei dan blay shisha ka perthei uno no blay la ban penem ya fi uno no blay no la ban le gi kamba ga jim fi u dan tang away ha Israel bo ta de Jesus Christ u bala wan ha Israel but ubala legi kamba ai Israel ubala yap ha Israel baru ubala mipat na Israel baru wadan menta ha ka ketika man ke jong pa ya kwa banong fi dan blay ha ka perthai day tang u Jesus Christ ubala ban penem ya fi ke fi de ban leng ong fi ndo man ka tan hoi ka suk plat ban yo jing penem re ka tan namar ba ka suk plat ka ta ka lenti ka babel ke thu ingi hang ne la dangi puli na ke stish ki nong rom ke ne ka nong bi sipo ka khot khandai sipo ka ong kum ni Kumnong in lege jimpinem ka ong ne baladam men plashin na dar ka shintur bo jisu ulong try bal men nget halaga donot bo blay lop mi pati o naki bayap on pen emyame namada ka donot ken bo breu nget ban yo ya ka hok ban ka shintur ken ba plashin na ban yo ka jimpinem ka ktien ga jong blay ka hikai ka lenti ka David tang ban shunget bat tang ban pla kumno pla bo jisu udei utrai mo lada men plashin na naga shintur pla bo jisu de utrai juno utrai jong pi kumba pla unaman dan blai tat ha perthai wang raitang Israel ang ia kata gentien dan blai tat perthai dan tong jisu baga kwa banong ifi na kasi plashin na bo jisu de utrai jong fi pim dan trai su de ki wei tang u jisu balong utrai jong fi ba fin nget ka donot bo blai lopen mi pat i una ka bayap fin nget bo jisu dei ubalapot u jisu dei uta ubala sakut sa halum jingtep and finget bau day ubala mi pat finget bau day ubala mi pat bal ka babel ka ong la da finget but pinget on pen em fi bal ka khot spo ong ni namada ka donot ken bau bri unget bu yo e ka hok kumba unaman ulanget uyo e ka jingpen kia uyo e ka jingpen ko uyo e ka jingpen ko kom ta la da pinget ka donot ka jong fi yo e ka hok on pen ko chi sha fi naga pop ka sang baro khat on pen ko fi naga ta ka jakhlia baro on pen ko fi baro play da ka bor ka jong da ka snam ka jong sat par fi ba pin yo e ka hok ka jong blay Pimla ban kamai hi ka hok ngakwa ban fi pimla ban kamai ka hok di tong blay bala ban ai fi tading ta pimla ban le hok ban yo ka hok ka dei tang ka ta ka jing ai ka jong blay ba kum no fi yo ka ta tang ka fi nget how Jesus Christ bo di try jong fi bo lami pat na ka jing tap fi nget ya ka donot fi yo ka ta ka hok ka jong blay fi kla long hok ba ka babel ka ongum no Bada ka shintur ken pi plashin na ban yo ega jing min pi plasisha pi yo ega jing pinem na kan mau haga ne ka por la don ki brio haga bible ba ki shio al ka yo kum to ega jing pinem mdei ba ki le ai mdei ba ki haban le kita ki diam ki rukom ni kita ki jingle pateng ki jing kai niam ki jing kai brio mdei ba ki le gumta ngai uwe na kitab uyo jipne umri usakayas utrang uwat di utrai uwat di baru lawat shisha yo Jesus Christ banda bau jisu yu shisha bau uwat di ka babel ke thu ingin na Lukas lama khat kendai di khat ba pra henry habo la yang judge sakayas long how try hakmi ka bashiteng na gi ru ki jonga atrai ngan sa ai haki baduk baladanga shim klop ya gi ke eru na unu no Ru da ka ba mudoi lamler ngan siu pat sau sha. Jisu tu lo ong ha u. Ha ka ni ka singi ka jingpenem kalawan ha ka ni ka yeng. Ka jingpenem kalawan ha ka ni ka yeng. Utra u aya ka jingpenem. U Zacchaeus dan kamban lei. And ru surrender di ban nget how Jesus Christ. Men shau di bo eat palat ya ka spa unget akan ka spa bakan ka spa kalaban thiet ya ka jing suk ya ka jing kemen unget akan ka spa bakan ka blay ka jing
Henry minta habau ya Shem ya Jesus Christ. Ula no ya taka blay spa. Ula no ya taka blay kabau men shua. Minta wong Jesus ngalayo ya mengalahon pelat. Tadi yang tahu ngan ai no menshua di bertiau di bekapna. Henry anda habula yo ya Jesus la kalalong kumu Jesus wasbun. Kumu Jesus ai lagi jong GM une upreu ai no lagi jong spa. Pada yang tahu Jesus hakata kesengi uplan na kesentur wong kani kespa kam dai shu katrai jonga Jesus madai me utrai tadeng tamu wong hakani kesengi kani kespa ngan aino mensyang wong tang bakabawan baik ngakwa bitang kabawan na tangan aino ngapelat no ini kespa kamang nga ino ini kespa na mar ngalayo ime ubarus pa ngalayo ime u Jesus kani kespa mensyang kani kablay ke jonga kani isya kata kablay tau jonga henry mentang ngalayo u blay bu shisha uplan alaga jongka shintur ulanget halaga jongka donut tala ujisu angkom ta hagani ka singi ka jingpen em kalawan hagani ka ying kalong so simple ba tadi ta ko abat nong ifi ta bagi bat ki niam ki rukom dang ibat kita ki pateng la pateng ye kita ki ki ngak ko abat nong ifi kita kemla ban pen em yang ai fi kinamla ban a jing em ngi kanom dan ka jing pentikna la dang ile kita ki ek baro bangin yo ya ka jing em bam jikot pile kan ba pile de 50 kana la fiap chefin poi dei tang jisu bala am pentikna fi kombau naman u yo khia tang da ka basum ha ka wa Jordan ula sungai baga do jung kalawan biang kum ka do khlung bala pen khoi yu ka de kita ka ni ka si sungai bet how Jesus Christ pinnet how Jesus Christ but how Jesus am pisum ha ka snam ka jung tra ka sat ka pen khoi ya fi but ka map ya fi ka pen thma ya fi but nga kwa ban ong fi ka ni ka si thik ko malong naman ha ka ta ka bakin do ha ba jam sim fin long kum ta pin khoi plon oh plir pin khoi ba pinam long shu kita ki breu ki bapop reki bakia namar baga jing penem kalawan hafi dan da kawai pag kerteng ka balaan penem fi kwa banong fi ni singi hendrai ga dei tang kerteng ka jang Jesus Christ dan da kawai pat ko boong unaman dan blay ha pertai peleng ka balaan penem dei tang Israel na kwa banong fi dan blay ha ka pertai balaan penem fi dei tang Jesus Christ dei tang Jesus ka babal ka ong ka tang kwa an puleh ka ni ka por kenika lenong ka basaw ka khot ka bakat ar kaya thu ingi ka ong komne na ki kam ki apostle ba om dan ka jing penem hano hawai pat na ba om dan ka wai pat ka kerteng hapo ka peneng ka bala ai ha peneng ki breu da ka ba ka dei ba on pen em yangi dan da ka wai ka kerteng ong fi ha ka pertei bro ka wai dan ka wai pat ka kerteng ka bala ban penem dan da wai blay bala penem ka am nong fi dan ka wai dei tang jisu ong ifi ka sup palat tadi inta bala sup palat don ki breu ki ong la sup palat ngamla ban ngai ka shong api ngam pen por ifi ublai ro nong pen por ka shong afi pi kwa ban jit da kata kalenti ka ba ka bam tikna ka kata ba ka bam tikna hero ne fi jit da ne kalenti ka ba sup bat ka ba tikna ne ka shong afi ban jit ya kata ngata nga jit ni kalenti ka ba sup bat ka ba pen tikna ya nga ban ya ka ba jit ya kata ka ba bat ya ka ba ngam dan jing tikna bat kamla iru ban guarantee ya nga ada nga nget hakita ki nyam ki rukom kita ki jikai pateng la pateng ya ta ki rutui ki dostor ki barang kwa ban fi ka ta kamla pandemi kada tang Jesus Christ blaan pandemi ngai tran ka kui fi ki ni sngi ka bamanta golo dan way brero uba kelingan la kom no ban yo ya ka jing pen em bau tau de way ulai breu ban kut no ka jing em ju ula de ban sha pen yap ula de ban sha le dusman ma u ba ka yeng ka ju namar ba balai ula feel la ka duty ka ju ula feel kom nong abindi usngo tu ba kata ka jim ka ju kan kut no next day haga sngi ka babot un yap no mdei tang mo ka yeng ju kan yap no namar bola feel haga duty ka ju ba kata ka long unong abindi anda bala pra kata ka bindi mau dan pol bo silas ke tu tin ka jong blai batagi kerdop gila pralut baro ba udang mudur ba kita ki koidi hakata ka bindi gila petlot ula shemi ta ka white mut bandung yala di henry polong sange ngidan hang ni baro kita ki koidi gidan lang ta baro baru pol silas bi ki koidi baro mdan we koidi ru ba pet na kata ka yeng bindi ba uni brio am udah sungu ado kata-kata ba uni brio am udah sungu pela bodo sungu it ado kata-kata namaru ong shisha kala de yang aban yap henry hagan ka sngingan le kum no pat ban yo ya ka jing penem ngasutenat pelat upol ongom ni upol ba usilas ki ongom ni kenikal nong ka bakhat riu kam ki apostol ka khot bar punyo ka ongom ni tiu tau no abendi habau la pen kendet ya una ka ba yo thia
But baula yo bala peliwang igi jingkang jong kata ke yeng bindi ula seno ila ka white lamban peniap no yala di udah harai bagi kita kinong sa bindi kile pet no. Hari Paul ula perta no daga ketien ba jam udah ong what pen men saw yala di nabangi don hang ni baro. Ute ula pan ya kata ke jingshai bat ula rensit kensan siapa bat ula kenyu namar kaba shepting ula dem kop yala ka khmat o Paul ba Silas bat ula ya lam no ya ki sabar bat ula ong aken rat ayu kadai yanga bangan le ban pen em yanga kita kile tu tomen nget how jisu ubau try but ansapen em ya me bat ya ka ying jong me. Oh nga sngo ni ka por tik kalong kum Abraham. Abraham lomat bandung yu kun jong u angel jong u bleu pertala benang ong sange. Banga sngo ni ka por une nong abendi mut bandung no elade baka surga jong u pol kum angel jong u bleu ong sange. Udah pertajam. Wat pen man saw elade. Sange. Kumba u angel ulapen sange yu Abraham bandung yu Ishak. U Paul ulapen sange yau ni unong abendi ban penyap yala de. Ula de ban yap. Hendak jingai ke jong blai ke krau do kata-kata. Bau ni ubri ho jaka bon yap pleng u yo pen ban ya jing penem. U kliu ngan le akom no ban yo ya jing penem ngal le ban yap. O ngal le akom no ban yo ya jing penem. Baru Paul u ang tang ni kintin to men ngat hau Jesu bau try. But on sepenem ya me bat ya ying jimela da me ngat. On sepenem ya me bat ya ying jimela kwa ban ngi fi ni ke sngi ba. La fi ngat u blame pen emi khon jong fi la finga u blame pen emi mei pa jong fi la finga u blame pen emi ki men parag jong fi la finga an pen emi pi bat ya ga yeng ge jong fi kong kwa ban fi la finga oh ngatep be tang ne ko la finga ka babel ka ong hang ne bo blame pen emi pi bat ya ga yeng ge jong fi komba ni pule ga da khat ga ba menne ha bu jisu rong ga yeng so khas wa ha ga ne ga sni ka jing penem kalawan ha ga ne ga yeng utra penem am tang yu zakhias penem ga yeng baro khawai but ha bu jisu udan ha ga ne ga jaka ha ga ne ga jaka ha ga ne ga bindi udan lang baru Paul bu Silas mar bu tra udan penem you know no abindi but ga yeng jo hi baro khawai yaro try bangangai try ker khuingi ha di ka khobor step am kwa ban kran slam aku aban dway no ani kapor bagum tang aku aban ang fitang gabi gawai fijit in kelenti ka basuk bat ka batikna ne fijit in kelenti ka ba bat ka bamdan jit kina ka shong afi rangangai ini kapor man sim ko kuta afi ba fijit in kelenti ya ka ba try le pen kre lupa nam ta jong fi de ka ba pinju plana ka shintur ka jong pin ngai ya ka donot bat tang kum ta kala biang ba fi ngai how Jesus Christ ba nun ta ka snifin ko plan mun ta ka snifin long hok mun ta ka snifin long kita ka brio bla yo map si san ki pop baro Babla still spot if you sha. At hit if he. Walaupun ko if you gonna ski. Finum lang shoot tau brio badan hagata ka jingpang jong ka pop. Henry u brio blo kia nagata ka pop. Hallelujah. Hallelujah. Ngini doai ni pol menta. Buat bat ngala da. Pis ngo fin pediang no try. Buat bat ngai ni jing doai. Ngam dei ta manga doai Henry brio dan to ka jagau Jesu men sem ko. Udan to ka jagau ka ban yo snow. On the plash na da kishin to ka jong fi pla ni ka por. On try Jesu. Hagani ka sngi. Nga pla ba meme de try jonga nga nget ko try ba melayap ba mela mipat naga jingtap try nga nget aga donot ba me ba tang ma me ubala ban pen em nga ba do man ta kasngi nga kren ba nga pla ba me men sen shar nga men long try jonga unong pen em jonga ba do man ta kasngi ngan syakri yame ngan bud yame hagar tengu Jesu amen hallelujah kakwa mendwain ta jong fi ni ka por ngai baki angel ha beneng gilong ready ban thoi ka kerteng jong fi balki la thoi ka kerteng jong fi ngada kerku ya fi haga ni ka sngi ban dei ta fi ndre ka yeng ka sam jong fi kan yo ajin penem ngi dwain ni ka por tra nga sngongo bagi ni ki khon haga ni ka sngi tra nu ba ka tra pediang ya me tra Jesu hallelujah ula pediang ya me tra haga ni ka sngi
Haleluya. Ulah pediang ye metra, ulah jet ke galenti ke bejam, galenti ke batikina. Ulah kintai ke galenti ke ba galenti ke bam tikina. Ulah pediang ye metra. Ba ni ke ski la tho ke gerteng jong fi ba agi tap jong ke jingem. La register fi kom nong shang shnong jong ke benang. Haleluya. Bang adwai, bo men semba ko nang ai bar fi. Haleluya fin tangan ye ke tien jong blai, fin sliang si sho ke tien ke jong blai. Haleluya na do menta ke sngi. Haleluya fin ang san kan da ke tien ke jong blai se ke jing penem. Haleluya ngada dwai ngada kerku ya fi. Haleluya finang long ken unong buot ubi shisha jong try. Baru Jesus na pelong ya firu unong tong breu. Bantong shibon yeki breu. Nagata ka pung ka ding. Bantong iki ken syakata ka hima ka jong blay. Bantong iki naga jingyap syaka jingim. Naga jingdom syaka jing shy. Naga jingyap shisha. Syakata ka jing penem ka jong try. Nga dwai nga kerku ya fi. Nga dwai nga kerku fi ba. Nga dwai nga kerku ya fi kong nga dikasengi nga i. Dan shibon nga dikasengi fi ba. Fi kong ani shibon aingo fi pediang yu try. Nga dwai nga kerku fi kertengu Jesus Christ nom penem. Amen bar amen. Amen. Haleluya nga sungu ngo pelan nga su iet pelat. Ya pi ba filap pediang yu Jesus hagani kesengi. Balalong kabala filap man kendo yangi. Ngidan ni open nong temai nong kriam haga block 5 ngidan hang ni ban dwai nam ta jong fi ban ya kren bat fi ban nang ashu iketien ke jong blay ban shakri ya pi lambang ni ketien ban lambang ke jing dwai ya ka fi nang la ban san haga ka jing long men sim ya ka fi nang la ban long ke jing kerku igi bubon ki men sim tran kerku fi filan man ru sngi baar mangam marwe ngadon sngi baar bat ke sisa ajan gidan ki wei di shakri ki jong trai ru sngi balang si palis dieng kidan one nado si baar hado si jangi don hagani ga office ngi don ngi pa open nong tmai bal fi kwa ban wan sikijing sikri sik just sang ngi don ka sngi try hang thi pa maulai nong kwa ka por khat wei ba jemin step but ha nong tmai hang ni ngi don ha ka por san ba je jan miet ha ka sngi try ker khui fi ngin sai shem pat fi hagini gi sngi but hagini gi por baro ker khui fi blagi jing sok ker khui shafi kubli shibun amen amen